tengah kentu ya ki pai ba brokoi kumbaya long lang mengiwei piwei ngimdei hoi ki dewan ai bisa ngishim tamba ngidei banjir ya unong mi khaman uban tip ya kajai benriu bat ngidei ban ailan ya ka parti ka batmai bat ki banut ban ya tiet mi tiet suki bat ki wei pat ki parti tang katang ong ba ki pai ba shua ba ki lik thabut kidei bandajit ya unong mi khamat ubanang bastat ubatip ya kaan ya kumno ban penya ya karibat kajaj benriu kade ban pej ba ya karibat kajaj benriu la jong khnang ba karibat kajaj benriu jong nginom long sakama ba nginom long kinong trei jong nong wei pe ye ki khna chenrang pe khna kan thai ki bala pas kanu ki lapas degree nrei ki bon ba shubat ustar ki bon ba shukit ya ka kho ki bon ba bat yau lingka ndon kam don jam uno ba pej ya ka constituency la jong nrei umpej daw la job umpej ken breu yang ki baret ki bar rangli juki ba ong ki rangli ki juki don jing mod hakmat jong ki namar be kum kakam mentaru thep da ki bahaying la jong ha thep da ki persada ki khunrui la jong ndei begin ailat ka ju si ka ju ka parti ki breu ki bare thep buat nang ni ru ngidei ban tip bat ngidei ban kersan bahaya gitu ki breu ki barang bastat ki bayang na ka benta ka jaj benriu ki bayo ban tiet ding tiet met hapo assembly ngimdei shu bangin thap sa yo breu ban kran e pe le mlang ye ban kran na ka benta ka riba ka jaj benriu